Kuble pi baro ngi priang subai pi syakatup kubor mentaka janmin. Shuan pai jiki kubor ki babnya ngi ne pet shuai kini kimat pekongsan. Mission benta Menteri Rang Badu Keriu Narendra Modi hakajingelang All India Conference jongki Director General Inspector General of Police Arajar Arpulai. On wan jengok ke Presiden Keri India ke Draupadi Murmu ya ke Jela Meghalaya hakatsan bat khandre tarik mentau benai. Seisok ke jing penher ke ISRO ya u Aditya L1 ubalapan wandor ban pule ya ke sni ha u helu orbit. Reng nok ka Tourist Taxi Association ya ke JP basa prakenta ya bet ki kali tourist kumba julong hasilong. Bat pelat em ki sipai duriau ya baru apu engot ki khot jangka jahat kitmat hadian ke jing temu rapor syarut duriau Somalia. Ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi mentakasngi ulai shimbenta haka All India Conference of Director General Inspector General of Police Arajar Arpulai Jaipur. Ya kani ka jingalang la penlongling ba ka jingi shimbenta jongki DGP IGP bat ki wei ki kledu jongki wei kitnat pulit. La yamir jing mut halor ka jing mat paper ki bakan thop ya ka rukam pentrai kam ki pulit ka jing long shngan ka cyber crime ka jing banyale persya ki kam le no ki riu ki atyar bat ki kam phatok. Kemat kebakham kongsan kebaya mirha kani ke jingalang kalor ha kadlor ke jing pratlenti ban pentrai kam ya ke criminal law ka bathamai. Ka Presiden Keri India ka Draupadi Murmu kan sawan ban pele patpa ek limpung Meghalaya Games Arajar Arpusau hatura haka khatsan tarik ubnai ka lalingkon. Hawa pen bana halor kani Menteri Rang Ba ka jela ukonrat ke sangma uloong bakane ka limpung kan long ka ban saken mau hakaba ka Presiden Keri kan don ringkat hakasni pele kum ka kongsan. Uong ru baka jingwan jongka haka Meghalaya Games kan sa ay mensi miki samla bat ki bayashim benta haka ne ka limpung bat kasni hadian jongka ne ka murmur kan sawan poi hanong ba shalong baneshim benta haki wei pat ki program ba pher layo jing tip ru baka Presiden Keri kan sabo yu mau nongrem banchna ya ka shalong ru pe project haka juk opor ki nong pet kila ban pet ya ka live telecast jongka jing lang play ka jing lang penkut jongka je ya kai final football bat ki wei ki program ring ba ka DD Meghalaya. It gives me immense pleasure and happiness to inform you that the Honorable President of India, Srimati Draupadi Murmu ji, will be visiting our state on the 15th and 16th of January 2024. On the 15th, she will be gracing the Meghalaya Games as the chief guest of that program, which will be a great encouragement for the youth of our state. And on the 16th, she will be proceeding to Shillong and attending many programs in Shillong. I once again take this opportunity to thank her and to welcome her to our state. Kajing persyang jongka ISRO banyo pendrong yau Aditya L1 spacecraft haka jingiat lenti ke bakhaddo kalalong ka basaiso haka kenti ka beningkong ban khmi bania ya kasni haka jingjengai kumba iwei pansan million kilometer na ka prathai katkum ka ISRO ya kani ka spacecraft la penyeng ha hello orbit ka badan ya ularange point iwei L1 ka ba jingai kumba 1.5 million kilometer na ka prathai ka L1 ka long kumba iwei point iwei na ka sispa jongka jingjengai hapdeng ka prathai bat kasni. Kum ka jing ai men sim ya kinong let yong wan kinong nya kali tourist ki ba persha ya ka an ka ban pen khlan ya ka jing penchitom ha ka baya dei bat ka jing tanra breu halenti singkien kata ka Bharatiya Naya Sanhita BNS kaba on sa pendrai kam no shen kila weng no ya ka jing sange kamai kaba sa phupra kanta menta kasni ha ka baya dei bat kani karai la shim na do hinin kasni layo jing tep paka Guwahati Taxi Association kalaya kendu ya Menteri Rang Ba ka Assam Himanta Biswa Sharma banya keren halor kani kamat bat ula pentikna ba unsara ya kani kamat chanong ba Delhi
kane ka jing persya ka long kum shi benta jong ka jing yakhi habarok kawe keri taki try ba kenong nya kali kamai. Ya ka electoral roll ka bakhat do jong ki South Ligi constituency ka bakenthop ya ka Nartiang Jowai Raliang Batmo ka ya constituency la IT shakinong yalam jong ki sengsan perthai bapher da deputy commissioner ka West Giant Hills district uba B Solia henen kesngi uba Solia la pentem bak electoral ka bakhat do jong ki South Ligi constituency la da penmi katkum ka shithi ka bamen ha ka shitarek ukelalingkot arajar arpusau hapo ka registration of electors roll ka khandai spa anrepong bat kane ka ju onla banjurep ha ka office trekam jong deputy commissioner election branch bat ki polling station ki balayo jing ithu request to keep the island phone numbers when you give away the inform dia kunju As far as West Giant is concerned, we are one of the first two districts in the state to dispose of all the forms 6, 7 and 8, and we stand at pendency stands at 0% now regarding the other 3 forms. But yes, I still want to push further the fact that we still need to cooperate when it comes to awareness, sweep activities from our side, from your side also as political entities, for new voters especially, as fight and then be getting the turn, the chance to vote, and also for them to come out to come to district office or to the other designated locations for them to learn how to operate the machines. La penlong ya ka national seminar halor ka Social Science Research Institution and Development in Northeast India mentakasngi da ka Center for Gender Studies University of Science and Technology Meghalaya lani USTM ha ka jinge trailang bat ka Indian Social Science Academy kinong ai jing trend ki kenthop ya Professor Sambit Malik IIT Guwahati u Professor Ratna Pratap Singh na ka School of Environmental Sciences Baba Sahib Bhimrao na ka Ambedkar University bat ka Dr. Sabrina Iqbal Sarkar na Prakjyotish College Guwahati na lor ki wepan ka Dr. Sarkar ha ka jing kran jongka kala ong ba hapo ka feminism bat ka jing pule ya ka jing long shinrang bat kin thai ka met ka don ka benta ka bakong san ha ka jing yathir bakan thop ushinrang upanya ya ka met ka kin thai ringkat kum ka jing nyaw ba ulong kham halor Hadian jangka jing penkop kerdan yaki nongyo benta da Professor G.D. Sharma, Vice Chancellor jangka USTM, bad u Dr. R.K. Sharma, Advisor USTM, u Professor G.D. Sharma, ulai jing keren syaki nong sngap bat mat phang halor ka jinglong ya rengkat ha ka liang jangki shinrang bat kenthai na ka benta ka bha ka miat jangka emlang saalang. Entitled to rest. We are actually glorifying oppression. We are glorifying sacrifice as love. And then when women give up everything, when they have no purpose, they feel that they have no purpose to live because they have, exhausted their service life towards their family, towards their kids, towards the society. Kishipai duriau jangkari India ki lapan lat ya baro arpuai ngot ki dekhot jangka jhat kitmar ka MV Lila Norfolk bakan thup khatsan ngot ki nong India hadien ka jingthmu banra por sharot duriau Somalia Kishipai duriau kilanya penstet ya ka jhat thma jongka ka INS Chennai bat kalapha ya kishipai jongka hadien balayo ya ka signal na ka ni ka jhat kitmar bakadon ka jingthmu banra por ha ka sni palai Kakan hon shipai Navy Elite Marine Commandos lani Marcos kalapan long ya ka jing khenra ha ka ni ka jhat bat kalapan tikna ya ka jing bomdan jokinong rapor ong ki shipai duriang baro arpueng ngot ki dukhot ki bakan thop ikinong India ki lalat na ka jingma ka Bangladesh kari ka badon kumba shispa propo million ngot kinong shongshnong kan sathap vote la shai kasngi banjiet ya lai spa ngot kinong thauan ha ka national election ka bakhat ar ha ka ni ka kanti wa menta ki don sia jar khandai spa nyok phungut ki kartong ki bania khon ha ka ni ka election bakan thop khandai phungut ki long kame ban nyok khandai ngot ki kartong ki dei na ka kan hon nyam bat ki jaj ban riu ret pat
Nalor ki arpapra teli ki seng san hima ki dan ru kumba nyos pa sa punyo ngot ki kertong la luat hakane ka election. Kebak hambon naki ki dei tang na kaliang senchar ka Awami League. Kaliang senchar ka Awami League ka kania khon naki arspa andriu teli constituency bat ka constituency basa jongka kin yakhon da ka seng senrop. Haka jingela kai cricket jong kishenrang ke India kalahiar sya kekerdan ke baar haka ICC test ranking wat hadian bakalala ban job dah new wicket ya ke South Africa ha Cape Town. Haka wepat kaliang ke jingla jong ke Australia banyele kai bha halayeng persya ke Pakistan kelayarap ya ka ban kiu sya kekerdan ke Beningkong sashi sian pat haka jingela kai test. Ke ICC kelada ban kentup jong ki kelada ban pelat yakik thup jong ka kenhuan naga benta ka jingela kai T20 Men's Cricket World Cup arajar arpusau hadien jong kania ki South teli ki thup ke India kalasha abu haka group A haka rengkat ke Pakistan, USA, Canada ber Ireland. Kani ke lempung kan sedang nadu ka shi tarik ubnai jeliu. Kidukhat jong ka Ribhoy Youth Welfare Organization lane RBYWO kila ais ngobha ya ka yeng ka balashna bha shakawei ka longyeng ka badung kabadan hakas nong merdan nong ba Ribhoy district. Kidukhat jong ka RBYWO kila IT ya ka ni ka yeng sha ikong basisha soktung ibadai ikme jong ki henriu ngot ki khon iba ladu lakendu jing e haka jing em klem unong kamai. Hadin ka jing klat no jong tengah jong i ikong basisha soktung ilai kendu mau siang haka jing em jung i haba penbiang ba mi ki khon ki kti bat pendap penbiang i ka jing don kam jong ka yeng ka sem halor ka ne ka jing kendu ikong basisha soktung idkhat jong ka RBYWO kila rai ban psna no ye i da ka yeng na ka menta ka ni ka long yeng mentapat ngini pet ka jing long jing mang ra sun deng hashlong Kajing shit kalong 100.8 degree Celsius và kajing kreat kalong 0.8 degree Celsius. Kajing sngam ka haw kalong 0 sau punyo na kishi spa men step pat san punyo na kishi spa chan men. Katsuin beneng kan rang hasilong ba ki jaka ba marjan. Shawan poi shakabakut jong kathup khubor ngi pe byang sai sien ni kini mat pa kongsan. Yeshin bentau Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi haka jingelang All India Conference yang Director General Inspector General of Police Arajar Arpulai Onwan jengok ke Presiden Kari India ke Draupadi Murmu yang ke Jela Meghalaya haka khatsan bat khandriu tarik mentau benai Seiso kajing penher ka ISRO ya Aditya L1 ubalapan wandor ban pulye ya kesni hau helo oven Wengno ka Tourist Taxi Association ya kajing ki basau pupra kenta ya bet ki kali tourist kumba julong hasilong Bat pelat em kisipai duriau ya baro atweng ngot kit khat jong ka chat kit mar hadien kajing temu bandra bor syarut duriau Somalia Te parlo katung ila poisha kabakut jaga thup khubor jungi mata ka janmet hadu bangin yasham yang wat phila shaik sni kuble phi baro